khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingjot rathai bad ka jingbym pat ïoh ïa ka surok kaba paka ka la buh jingeh shisha ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Pamrynïai ha Mawhati constituency. Bad kane ka la pynjynjar ïa ka leit ka wan bad ka kit ka bah khamtam ha ka pang ka shitom kaba long kyrkieh ban ïoh ïa ki lad jingsumar. Kumta khnang ban pynsting ïa kane ka jingeh kaba ki paidbah ki mad, na ka liang ki nongïalam shnong jong katei ka shnong ha ryngkat ka jingïatreilang bad u MDC ka Mawhati u Bah Charles Marngar, ki la mih paidbah kum ka shnong ban maramot ïa kane ka surok ha ka 31 tarik Naitung 2021. Ki nongshong shnong naduh ki riew rangbah, ki longkmie bad ki khun samla ki la mih ryntih ban pynbha ïa kane ka surok kaba jngai kumba 12 kilometer na ka shnong Mawhati. Ki paidbah ka shnong Pamrynïai ki la ïathuh ba ka daw kaba buh jingeh ïa ki ha ka leit ka wan bad ka kit ka bah ka dei namar ka jingktieh palat ka surok haduh katta katta bad ka buh jingeh ïa ki kali kiba ïaid na kane ka surok. Mynta kumne ngi don ha kane ka shnong Pamrynïai. Nyngkong eh ngam lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la ïalam bad don ryngkat bad ngi, ïa nga kumjuh ïa ka shnong baroh kawei ha ka jingïalam jong u rangbah shnong ba ngi lah ban don hangne. Ka daw ba ka jingwan jong ngi hangne ka long hadien ba na ka liang jong ki longkmie, na ka liang ki nongshong shnong ki ïa wan ban ïakynduh ïa nga ban ïathuh ïa ka jingeh ka jong ki ha kaba dei bad une u surok. Ha ki snem kiba kham mynshuwa ki ju ïaid na utei u surok ban kiew ïa utei u riat ban mih sha Msohlait. Tang ba ki kali rit kim lait. Lait beit tang kine ki Bolero pick up. Bad ka long kaei kaba sngewsih ba ïa ki khyllung ki khynnah, ki tymmen ki kro, kiba pang ruh la hap ban thep da kine ki Bolero pick up ban kit ban kiew sha ban mih sha Msohlait, ban leit shim dawai, ban leit ïew leit hat bad ban beh ïa kiwei pat ki kam, ki kam ki duk ki jingdonkam ki jong ki. Te ngi sngewkmen ba ha kine ki khyndiat snem ngi ïoh une u surok nangtei napoh Pamlaban bad u poi haduh hangne. Te hynrei nangne pat de u dang sah une u surok nangne kumto. Bad une u surok um long ban ïaid kali rit. Ki ban ïaid na une u surok ki dei tang kine ki kali kiba don special gear, ba don four wheel. Ki kali rit kim lait. Ki don kawei ki kali ba ïaid mynne ruh ka sahkut hangtei ngi hap ban ïa khynñiat. Kata ka dei ka jingeh kaba ki paidbah nongshong shnong ki mad ki kynduh. Te hadien ba ngi la ïa kren bad u rangbah shnong bad katto katne ki riew rangbah bad khamtam eh ki longkmie haba ki wan ban kynduh ha ïing jong nga ban ïathuh ïa kane ka jingeh, katno nga pang nud kum u nongïalam, kum u nongmihkhmat. Bad kumta nga sngewthuh ïa lade ba ngam don kano kano skim kaba nga ban siang lane ban tih surok. Te kumta nga la pynbeit ïa ki ba ha kane ka sngi ngin ïa mih paidbah bad ryngkat bad ka shnong ban trei ïa une u surok, nang ban pynsuk ïa ka leit ka wan ba ki kali rit ruh kin ïoh ban ïaid na une u surok ban suk ka leit ka wan, khamtam ka kit ka bah bad ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ha kane ka por nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa u rangbah shnong. Nga ai khublei ïa ka executive committee jong ka shnong naduh secretary. Ai khublei kyrpang ïa ki longkmie kiba ïa don lang haduh kane ka por, bad nga ai khublei kyrpang ïa baroh ki riew rangbah, ki khun samla bad kumjuh ruh ki paralok kiba ïa wan lang, kiban ïarap ha kane ka sngi ban trei ïa une u surok. Nga ai khublei kyrpang ha kane ka por na ka bynta ki paralok ki jong ngi nongshong shnong nangne napoh Pamlaban, kiba la ai sngewbha ïa u maw jong ki ba ngi ïoh ban kit ban siang ïa une u surok. Khublei shibun eh na ka bynta jong ki ba ki la ïarap sngewbha ban siang ïa kane ka surok ka jong ngi. Nga ai khublei kyrpang ha kane ka por ki paralok kiba la ïarap kali, i Bah Lidar Shangrang, u Rangbah Shnong jong ka shnong Ïamkhon, nangta u Rangbah Shnong jong ka shnong Mawpat, Bah Pius Shadap. Nga ai khublei kyrpang i Bah Thomas Mukti, iba la ïarap mynne ban ai ka kali jong i ban ïarap ban kit. Kumjuh ruh ïa ki artylli ki Bolero pick up na kane ka shnong kiba la ai sngewbha ban ïarap ha kane ka sngi, ha kaba na ka liang ka jong nga nga shu ïoh ban ïarap tang khyndiat khynsoit ka bai pynïang na ka bynta ban kit ban bah ïa kine ki maw ki shyiap na bynta ban siang ïa une u surok. Te ka jingkhublei kaba kyrpang ha kane ka por ka long ïa baroh ki paidbah nongshong shnong. Ngi ïohi ïa ka jingïamih ryntih, ka jingshitrhem ka jong ki na ka bynta ban ïatrei ïa une u surok na bynta ka jingsuk ka jong ki. Te nga sngew ban ai khublei kyrpang na ka bynta jong ki bad nga kyrmen skhem ba nangne shakhmat ka la ïarap hi. Wat la dang ngim ïoh ban siang rong, ngim ïoh ban leh bha haduh katta katta, hynrei kat ban ïaid ki kali rit ki la long nangne shakhmat. Te kata ka dei kaba nga kwah ban pynpaw ha kane ka por na ka liang jong nga. Te nga ai khublei shibun ïa ki nongshong shnong bad nga kitbok kitrwiang ruh ïa ki nongshong shnong baroh jong ka shnong Pamrynïai. Te to nyngkong eh ha kane ka por bad ha janmiet jong kane ka sngi, ha kane ka 30 tarik, bnai ba 7, 2021. Te katno nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw na ka liang jong nga kum u rangbah shnong jong ka shnong Pamrynïai. Namar ba lehse ha ka jingim jong ngi kum kane ka shnong kaba ngi ju ïaid ïa kane ka lynti, man ka sngi lehse ngi ong ba ha ka pang, ha ka shitom, ha ka jynjar ka lanot, ha ka thngan, ha ka jingit, dei kane ka lynti kaba ngi hap ban ïaid sha rum sha niang ha ka ïabeh dawai, nadong shadong ki jingdonkam jong ngi ki paidbah nongshong shnong. Te lehse kine ki snem kiba la dep ngi shem jingeh bad ngi kynduh mawsiang na bynta une u surok. Teng teng don ha ka pang, ha ka miet ka ïong, ngim lah ban tip lehse ban ong 1 baje, 2 baje mynmiet ngi hap ban leit shim dawai ha kano kano ka jaka, lane ha kano kano ka health department. Hynrei haba ngi reserve ïa ka Maruti ngi hap ban ïalam dai da ka Maruti, ngi hap ban ïakynñiat nadien. Bad mynne ruh kan don ka jingshisha, la don iwei i Maruti nangtei ba wan ban mut ban kiew shane shaneng, hynrei kem shym la lah, ngi hap ban kynñiat ngi ki paidbah nongshong shnong kiba ïatrei ha kane ka surok. Te lehse naduh kane ka tarik kaba mynta, ryngkat ka jingwan snoh kti lang u MDC jong ngi, iba dei i Bah Charles Marngar, na ka bynta ban ïatrei lang ïa kane ka surok, na ka bynta ban maramot ïa kane ka surok. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong lehse ha kane ka por bad ha kane ka janmiet ngam lah ban ong ban khlem da pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka por namar ba ryngkat ka jingwan jong i, lehse ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong jong ngi nangne shakhmat, lada don ha ka pang shitom, lada don ha kano kano ka jingeh, lada dei ha ka slap, lada dei ha ka lyer, nga tharai ba kam don shuh ka jingeh namar ba ngi la maramot ïa kane bad ba ngi la siang hi ruh da une u maw. Te na ka liang jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong lehse ngin kham suk nangne shakhmat lada ha kano kano ka bynta haba ngi donkam ban leit ban wan, ban kit ban bah, ban leit shim dawai kumta ter ter. Te ngi tharai ba lyngba ka jingïadon ryngkat lang u MDC uba la wan ïasnoh kti lang hangne, hynrei ym u wan ban snoh kti lang, hynrei u la shim hi ruh ïa u Mohkhiew ne u Turnem, u wan bom ban tih ïa kane ka surok ban pynbha ryngkat bad ngi ki paidbah nongshong shnong. Te na ka liang ka jong nga katno nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka por bad ha kane ka jingmit bad kumjuh ruh nga sngew ban ai khublei ki paidbah nongshong shnong naduh ba ki ïohsngew ïa ka jingpynsawa na ka liang jong nga kum u rangbah shnong. Nga la ong ïa u nongkyrhoi ba ngi dei ban ïatrei shnong bad ngin ïa maramot noh ïa ka surok namar ba ngi don hapdeng ka jingjynjar, ngi don hapdeng ka jingshitom na ka bynta ban leit ban wan na bynta une u surok. Te lehse ki paidbah nongshong shnong ruh mar ïohsngew ïa kata ka nongpyntip, hynrei ki paidbah nongshong shnong kim shym la kyrngah, hynrei ki la mih ryntih iwei pa iwei, iwei iwei shi ïing kumba ngi na ka liang ki nongïalam shnong ngi la ong to ïa mih iwei iwei shi ïing, hynrei ki paidbah nongshong shnong ki la mih bad ki la mih ryntih katkum ka jingthah jong ngi kum ki nongïalam shnong. Im jong nga ka dei ka sien kaba nyngkong ïa kaba nga ïohi bad kaba nga ïoh ban ïashim bynta na ka bynta ban ïatrei lang bad uta u MDC. Hooid lehse ki don ki MDC kiba la leit noh ruh, ki MLA, ki MDC, hynrei ngim ju ïoh ban ïatrei lang ne ban ïasnoh kti lang ban ïatrei ïa kane ka surok. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong lehse ha kane ka por nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa u MDC jong ngi ryngkat bad ki paralok jong ngi kiba wan, ngam da jer kyrteng ïa ino ino, hynrei nga ai khublei kyrpang ïa ki, to U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki bad khamtam ïa u MDC ba u nang ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah nangne shakhmat, ba u nang ïoh hi ruh ïa ka bor pyrkhat na ka bynta ban wanrah ïa ka suk ka saiñ, ym ba tang hangne shnong jong ngi hynrei ïa baroh ka Mawhati constituency. Kyntien, katno ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw, nyngkong ngi ai ïa U Blei Trai Kynrad ba u la ri la sumar ïa ngi iwei pa iwei. Te ha kane ka sngi katno ngi dap ruh da ka jingkmen kaba khraw ba u Bah MDC jong ngi, Bah Charles, ba i la wan ha kane ka por ban ïarap lang na ka bynta kane ka surok ban maramot thymmai bad ban pynbha ïa ka, namar ba ngi dap da ka jingjynjar haba don kiba pang ba shitom, don Kum ki kynthei kiba armet ngi dap shisha da ka jingjynjar haba ngi leit ban shim dawai ha kino kino ki jaka. Te ha kane ka por nga ai khublei na ka bynta jong i Bah Charles Marngar, iba la ïarap lang na ka bynta jong iwei pa iwei ha kane ka por da ka jingïadon lang jong kine ki longkmie bad ki khun samla bad ki longkpa. Ha kane ka por ngi ai khublei ryngkat lang ïa ki iwei pa iwei lyngba ka jingïaryntih ka jong ki ngi la lah ban pyndep ïa kane ka surok ha kane ka sngi. Bad nga ai khublei ruh ïa i Rangbah Shnong iba dei i nongkitkhlieh na ka bynta jong ka shnong ka thaw ka jong ngi, lyngba ka jingdon ka jong i ngi la lah ban long kiba ïaryntih iwei halor iwei lyngba ka jinglong ka jong ngi iwei pa iwei. Ha kane ka por i Rangbah Shnong i ai ïa ngi ïa kata ka jingmut jingpyrkhat kumno ban long kiba ïaryntih iwei halor iwei. Te ha kane ka por nga ai khublei ruh ïa kine kiba bud ryngkat bad i Bah Charles Marngar. Nga ai ka jingkhublei na ka bynta jong i, wat la ngam nang ban kren shibun, hynrei nga ai kata ka jingkitbok kitrwiang ha kane ka por haba ki leit phai ki dap da ka jingkmen, haba ki don barabor hapdeng ka met kaba koit ba khiah, bad khamtam na ka bynta ba kin nang lah kumno ban im sngi ha ki jingduwai bad ka jingkyrpad na ka bynta U Blei ba i Bah Charles Marngar haba i don ha kano kano ka bynta, haba i khot kyrpad ha ka kyrteng ka jong U Blei, U Blei un don ryngkat bad i bad un nang ïalam lynti ha kino kino ki kam ki jong i kiba man ka sngi. Wat lada ngi don ha kano kano ka jingeh, kumba la ong ha ka ktien, haba phi don ha kano kano ka jaka, haba phi khot kyrpad ha ka kyrteng ka jong nga, nga ngan ïeit don ryngkat bad phi. Te ha kane ka por kumba i Bah Charles Marngar i la pynpaw mynne kata ka jingeh ka jingjynjar ka jong i, hynrei U Blei un ym ïehnoh ïa i, u don ryngkat bad i, un ai ha i ta ka bor ba in ïeng ha la ki jong ki kjat ban long kita kiba ïalam ïa kiwei pat ha ka lynti kaba bha.